Kaseng Voice of the People Party ka Byrthen yo by Chancellor ka School ba Northeastern Hill University Professor Prabha Shankar Shukla bau dai ban mino na Nehu Lada ka Jingduh Jingduh kalung ka daw ka jing pendu Nong yagi Trai Muluk ka jela manta ka sengi ka trik risa aja pusau kinang ilam kaseng kentu presiden ba Alden Milau Sermoj Bright Stalwell Mal Pajang kumjut UMP ka Silong Parliamentary Constituency Dr. Ricky Andrew Jesengkon la kendu yo by Chancellor kani ka skruba kendu jengki yo by Chancellor ka dai nama bagi don bun kenum kenram hapok kani ka skruba khamtam ka jing ek samla puli ka jing syak knyot ben ki Trai Muluk bat ka jing ek kino hikai hapok kani ka slem puli bat ki wei kiman uba aden laong ba ka jing yakren kalong bai balada ka jing don by Chancellor hakani skruba university kalong ka Jingduh Nong ya ki Trai Muluk kani ka jela kabhai uba un mitno mardor Mo the voice of the people party I believe but you want when you can do in BC namar ha ke believe ki shibun ki kanu ki kanram ka jingsha leben je jeng ki believe ki jeng ke jeng ki sama pri kindo jeng ki noi kai ki kanu ting yi shwan when you can do in BC nong balada me ka jingdon ka jeng me ha kani ka university kalong ka Jingduh Nong ni ka bha ba me mi no na ka jara ka namang inum sha yeno ino ki banwan hangi banwan ban pen mentoi ki wei pat ki bam dei hok ban yo ki jing mentoi bat ki ban pendu nong ya kajat pendu ka jeng kata ka message ka bangi shwan ban ayu bat bangi ai ka poriu pindiat por bu penbet ye kini ki jingle ki balong persya ini Trai Muluk Trai sekala ni ki balong anti local kata kali ka jing penduk ka jing bang BC up ya response ka jing ma ki mon ki mat ki ba ni wan hang ni ka jing le don bor ka jing BC ka ba ushimi kun ko rai klem burom wat ya ka Nehu ma ka jing thung yo retired professor kubal retired hapo tura Nehu himodor kini ki don post tang license kaya contribution ka jong kinam ta ka puli ka tangli mo kimna banlong kun kita ki supervisor ni ki guide nanta ki students kalau Jingduh Nong ka bakla nanta utung yo new ex army man ko buto controller examination kaya ka baki khna ki mat hakini ki kine panai dangshan abo feel hakani ka nomor bo umdon ka administration experience ki lakin tiu yo umenta su registrar ka ba claim don kanu ka procedure la legality kita ki mat ki bangi ko ne kan nalor ki wei pa kama kila bon ki jinge ki bo uniu la permi ba ka shong umenta bon penbe kumnu ki jinge bo ba un penbe ya kini ki jingle don bor jingle bakla jung un hap pentip yang haki kindak sing ban Lada kamlong kumta nyenum chishong pikti u hap ban he has to leave our state there's no point for him to be here ma